Chipra Tent House. Ban penriam ye ki ying jing khawai. Ban penbang ye ka sound jong ka shat karwai. Pat shibun ki tiar ngi ai wai. Ka jing le kai football ka bala penlong ha keleng ki jaka. Kala penlong ye ki babun ki pajba ban ye kendu ha madani le kai football. Ban sakhi ye ka sap jong ki khon ka thain. Ka ke Sports and Cultural Youth Club. Haka khandai terik ubnai naiwing arhajar arphuai kala sedang ye kejing penile kai football kabala penlong haka senong ke Haribhoi district. Haka ba uba ar merciang ubadeu district youth officer NYKS Haribhoi district ulawan ban sakhi haka ne kasing sedang kumukongsan haka jing senran lang jong upa WS im nongshai ubadeu sirdar jong nongpo elaka sirdarship kumusumbut kongsan nang ta uba ke ar dekhar ubadeu secretary senong ki nong ilam senong ki nong kit kam ga sports club bat kiwai. Programs kala bandai ki awareness program kani ka sien jonga ka bangwan hani umkai ka basi ka badengkong ngela bon sien ngela jule ka program ru hangani ka snong jongpi nag bantaki seng samla kumno ban develop yakini ki seng samla kumno bangin ya promote yaki kumno bangin ile bakin penne pensa yaki daga tim paring khotki sustainability mo yakini ki seng samla ki ba pera nangani ka than jongpi ti kini kinja program ke bana ka office jong NYK ka rap yaki youth club ki ba pher ti ki danru ki bon ki program si bangi sile khambam lei bat ka khoi ka suba jong ka snong ka thau ka clean india ka de gawe ka program ka ba ni spearhead na po office nang taru menta ki dam ki menta bat hakini ki snan ki ba ya bat nang ne sakma du kan sedon be ka menta ka bangi pe ba environmental khamtam lei bat ko umbam ko umdi ti hakini kini ki issue ki baper ba pi kum ki samlaro kidi bani sangtho bani aimen semlam haka snong ka thau jong hi bani mi khmat banya sendong ba petengkai ya kini ka umbang umdi ka klaw kartat khanam ba kan ne ya ka lawai ka jong pi bat ya ki persa ki kon ki ti jong pi ti kini ki programs ki ba at least long naka office ka yele ban penslur ya ki seng ki baper ya ki samla ki baper ya ki snong batin sim kia bat kit kia ya kanika ya kini ki issues ki badana ka snong ka bong san sa kaweru kamat ka de ya ka plastik natrai hamman la ka yen don be ka plastik denum dai menne pon ngi dawan ro ngai ki bun ki kena ki dengan tam plastik borok kamadan ti kini ki issue ki bangi hapsim nadu ka depe yeng jongi lene ka sedop yeng ma ko bangi kat naga household ka threshold ka jongi bangin yele ban ya ka khoj ka suba kham tam ni ka plastik ni yele ban penduna ya ka jindon kam jong ka plastik namar kane ka simpor lagi focus nemban pot ti kani ka di ka jingkan tu jongi kam ka awareness naga at least naga liang office bangi sit ai haki club ka chabangi le ni tu ki bakin sim ya kini ki activities halala ki jongki snong ki tha ki jongki nganom klek ka kajing rapat sakawai kalongba na kalyang ko office ko jangi kalongba ni airu ikitiar sports kumai mene i president jongga seng ilaong ba kedin kidan gidin don kam hawat kidan kitiar sports bangi sit ai na kalyang jongga office baman law snem kadan ka kota ka bangi ai kila bandai sapo teligi set dan ni sapo teligi youth club ki bangi jet ngadap da kajingkuman ba ki kun sama jungi ha ka dong ri phoi nimdu jingkerman ban kintiu ki ban kersan ki dak ek berit handai ilong i bakraw nginum i benye ki lewat la ilong i berit do handai kilong i bakraw hakani ka por kubis bunsa ya jing kersan ga jompi kari boy berkoi ni kui bedan ha kadong ri boy ngi sungsarong bangi yok kumpi ba ketiga mon jompi ka kener sadu kidong kadong ro kanang bangin sungskam habang isdang banle lem kumta ki youth club jongi ki ba pher don hakis dong ki du bat kiap bat kiring turkhong no reda ka jungwan ka jongpi ka jingni kersu thia jongpi ka ba pelong ya ki kun sama jongi saisen pat banyeng bat ban kersang bat hagani ka por nga ai kuble ka de ka umkai sport club bat culture ya ka jing tumu ka jongpi ngai yo banikran hagani ka singi ka jing sedang jong ka football khnang ba ka de ka football ka de ka ba khamslam
Namar kiha banile ya kapor ka biang bat mungkin menkut aswa Desember. Te ngakit bok keryang ki no ila kai baro ki badan absolutely team bakin poi sya kathong. Namar haka bakut ditang kawai ke team berjob. Te gingi scam. Bakata ka jing ila kai ka jumpi ka ding sngi ka jing pli ka lat ka hanti long bakane ka youth club. Kamdei ban pelong ye pi bandu jingkerman. Long bakan jing lekai football kadi ke jing po sniu jong pi. But what num ino ban num po sniu. Hap po sniu ya kani ke jing temu ke jong pi. Nama pimtip ke ski ke belasai. Kata ke jing lekai jong pi kanum kot tang hakamaran umkei. Kadi kelak banu poi pat syakiwi ke bentah. Bat pilong uklur jong ne ke snong. Ukundap snong jong ne ke snong. Banun ra ya ka kot ke kia. Banun ra ya kata ke jing nang start ke jong pi. Ban ailang bat ban samlang hapo snong. Bat ka jing pat ke jonga lamba kani ka youth club ba kadang se sisu ki pat ki benta ki ba kilomet ban wanra ya kamet ka bakot bakya wanra ro ka perkhat perdan ka bakot bakya bat kum juru ka jingim ka ba hasnong thau bat ka jingim ba ka jab sim ka ya dengkat